megalayapost.news. Uba kan saihun lang nengnong uba Dave General Secretary Kariboy Youth Federation RBOF sengkimi ulaklar no hanin kamiet hakapor kumbashi pobuji min miet hapo gajakasha sumar ha Apollo Excel Care Hospital Guwahati kumban syukodaw uba kan saihun lang nengnong nalor kakam kabaubat kum General Secretary RBOF sengkimi udairu ubri uba jutray hakikam shnong kam taong bat bolong ru kum General Secretary ka umroy darbar pelun kajingklat no jong tu nong yalam ka RBOF kelawan ra ya kajing ngosi ka bakra yaki para nong yalam hapo ka RBOF bad yaki dukhatru kumju nalor kata yaki para nong yalam shnong hak shnong boper ki badan hagathan umroy yaw ba kan sai hun lang nengnong ningkong lalik pensya sumar hapo ka Dr. H. Gordon Roberts Hospital hanong ba shilong kalai po tarik nailur day namar balajur ka jisitom hakalai tarik urisa lapan kit no sya Apollo Excel Care Hospital Guwahati penban nakajingjur ka jisitom nen kamiet hakapor kumbash pobuji lapan bana bola klat no naslajong kani ka pertai uba kan sai hun lang nengnong ula ino syadian yalai ngut ki khun bat ka kurim bat ka jinglik antep ton buram balle niam ka bakhat du yaw ba kan sai nengnong kan long la syai ka sngi ka shpo tarik hapo ka shnong umroy madan nakalyang ba lenda no shli working president ka RBYF ha ka kerteng jong ka RBYF ulapan paong ba kani ka jingkla no jong ba kan sai hun lang nengnong kum General Secretary ka seng kalalong ru ka jingdu nong ka bakraw ya ka RBYF ha ka bakum ka seng ka panpaw ka jing sosik thang mar ka jingdu nong ha ka bakum unong yalam ulasan yang shibun ban kan tiyo ka seng bat ya ka Ribhoy district hi barok kawai kum utaw nong yalam ubashakri na ka banta kipat ba ka them Ribhoy to ha kane kapor na kum u working president ka RBYF Ribhoy Youth Federation klub tha yang ada president rong ba jongi babi pul thank you bangan ai ya kane ka message ka condolence message halor ka jingklat no jong iba kan sai nong neng badai i General Secretary jong ka sengkimi jongi menen ngi kendet habang iyo snow ya kacing klat no jong iba kan sai nong neng hang thi hapo Apollo Excel Care Hospital Guwahati ha ka por sipobuje ngidap da kacing sosi ka bakthang ngidap da kajing betnut namar ba kat ujana Secretary bayalam ya kaseng barok kawai ula ino ingi na kan ka sla ka perthai ila ino ikan sai ya ilok jong ikong memorin makri laingut kikun ya ki banyasam ki parsa ki kenum khamtam ya ki pramarjan ki parasnong prathau khamtamru ila ino yangi ki dekhot ke RBOF kentup nadu ki central body ki zone ki circle bat ki unit beper ngimla ban klet ya kecino seniang jong ikan sai habidei bat kaseng kum unong yalam supen kan mau ikan sai nong neng idang syu pen dep pen smai kum General Secretary batmai ha kaseng jongi ha office RBF jongi kebadon ha saiden da ilet Dr. Didi Lepang mahe ha ka new tarik jeliu arhajar pusau ngim syampoi perkhat ba kane kanja hapo kain kasem jongi hapo kaseng jongi i kansai nong neng idei iba suret kamensem idei iba treshitom idei iba chai ai ka jimut ke babha na ke benta ban kentiu ya ka kam kum kinong yalam ban syakri ha ka imlang kasalang ha ka teng jong kaseng RBOF ha ka ne kapor ngimla klem dapan pau kaji sungu jong i na kapor sya kapor bat ngi kum kinong yalam ngi snow benut bat ngim snow laru tenteng ba kacimpang kabantang kato kanesngi Henry ublay ulasim no ngi sothu kaji long breu ngi kwa ba imdei ban yap
ni kwa ban ban ya terlang kum si perlop kapndam kum kinang yalam ha kaseng Henry ublei ubastad ublei uti bahaya kane ula simno ye hoj ngi kum kinang yalam ngi snow du nang kajin du nang ka bakrau kalong ya kain kasem kum ukpa ba penbit penbiang ya kain kasem du nang hapo kasnong umroi pulun du nang hapo ka Ribhoi district Borakawe Khamtam Karpang ka jindu nong ka bakrau kadai na ka seng jongi kumunong yalam jenas katri ngiladu ii ubanang ubastad uba syempang Henry ngin omla lai ngi IT haublei na ka mata ka ba ila ibit bat ngingej ba ima sai ba indon kata ka jin tibru tiblei hapo na por ba im ha ka parthai handai indala khlatno ngangej ba ublei unbu ii hakamik hasenda chongi but in poisuk hadwar chong ublei habangi pha saka khubor jin solem saking yasam hapo jong ka jin sosi ka baktang hapo ka umdum ba ai ba ublei unang karkhu kardo ya kain kasam jong ikan sai ya ki pramarjan ki prasnong prathau ya ki kanum ki kini ki parsa ki men ki para ki mena ki maisan khamtam ya ki dukhat jong kaseng borok kawai ba ngin ai ka kti kaman kti ka diang ha ukanrat umana jerong ba in pentengan ya kamen sim jong ki khamtam ya ki dukhat ki member jong ka bef borok kawai ki bahap hapo kaban syakri ha kathem ribhoi bi jongi kansai leiksuk tunang karkhu duailam mapi najrong yakin kasem khamtam karpang yangi kidukhat jongkar bef kamoto ban syakri khnang bagin la susu ban syakri ban ai ka cintri ke babha ha ka imlang ka salang kum kinong yalam nangne syakmat shwa berpenkot sasisin kaji sumsi itip kujinsi kebak krau bat kebak tangkang kadai ya ilok cungi ikong memorin makri kikun kikti kibahin hasam ni duailam nak benta jongpi ka Ribhoi Youth Federation kadon senda pati hakane kajinja sumsi hasam jongpi ngingek ba ublei trai kenrat pun ayengi kajinya teli pun ayengi kajinya markeliam warada ikan sai imdan shu khamtam yakini ki arkur kakur makri bat kakur nenong kinang yade susu ha ka karteng jong ikan sai nang wat lada imdan shu nakane kaslah patai bat kumban shu pentep ba nakaleng kaseng kajingle buram ka bakhadu na ka benta jong i lasai kenlong ha umroi madan pelun ha ka bakas service kan sedang nadu khatar baji ba kaseng kan simbanta ba kedon benta nadu ke basdang nadu ke bakut ban senran ya kamet tu kesai ke badangsa bat en pendap lasai sipo tarik ha ulum cintap jong ka snong umroi pelun nangta ha lasai ha ka bedi bat kane ka jile buram ke bakhadu ya kamet jong ikan sai ba presiden rang ba ajungi unsa ajingkan ke bakhamnya halor kacintrekam ini iba kan sai jongi hakaseng kum unang yalam khamtam ba ibat kapus kum ujenas sekretari dengar karpat ya kidukhat jong kaseng parakawai sumhalasai ya poi khnang hakate ka jaka ka balabu nagata bangin yole buram khadu ya kamet jong ikan sai hakate kasni publish Meghalaya Post.news